Kohimen kopera bayir hautrai Jesus Christ. Ka gospel men da kasngi bat ka jimpule bara ar ka kort ka ver yangi vai pai vai sha ka Ïaleh thma pyrshah ia ka pop. U Jesus u kendo jur ya ki nang snap kam da me ki apostol ki sin ranjongu but bar ki nombot bakide ban shimkia ya ka jingim jongi hadu kata baga jingmut jong ka jingim ka jingtomo jong ka jingim kade ban long tang ban lebha but balengi lebha ka jinglebha jongi kalong naga benda ka baneng but Jesus ong lada don kano ka kam haka perkat ka perdain jongi haka jimpe jongi haka met ka par jongi ngide ben kusiar ba hadu kata bangi haben kiarno na kata ka jingkang lat ban lebha nang daw Jesus yai beteng ban ong syapang ka jingkordor jong ka mensiam but kumjuru ka jingkordor jong ka do kamet padu Jesus haba ukren halor ka jimba ka bangi de ban le but ka jingim ba ka bangi de ban le ban im but kumjuru ya ka bainong ka ba ap yangi Jesus ong ka ba bangin shashitam ha ka met jongi naga benda ka bane balengi de ban shashitam Jesus ong ban kiarna ka pop baru Jesus ong lada ki kama jombi ka palle pop yepi klong no lada ka kitte jombi ka le pop ot no lada ka kija jombi ka le pop ot no but hakane ka dur Jesus ong hadu katno ka ba kongsan ban im ya ka jingim babha ya ka jingim bakoid balengi im ya ka jingim bakoid balengi don kam ban Ïaleh ka thma pyrshah ka pop namar don iveru bala ban rung shabaneng ha ka ba im ha ka pop da ka pop ngimla ban poi shabaneng namar ka pop kam yarap yang ban poi shabaneng namar ka pop kalong ka jinglong jonga dujok bad ka jimbha mensiam bad ka jingkoid kalong ka jinglong jonga baneng te nad de nam nagata ka daw Jesus wong lada don kino ki benda jonga jingim jombi ba play pop ye pi ot no veng no but Jesus shimut ka ba mut ngide ben klong lot don we u bariku de ban long rikuit henre pat long rikuit ha ka balang tang na marba ula but ya kane ke jingi kai te kumba lagi kai ulang origin na marba u don ga jimpan shoy hadu kata ha ga jingim jongu ula rai ban odno ya ga jinglong shinrang jong na marba ula don ga jimpan shoy palat baro ki bri ki don ga jimpan shoy halor kane ka pang te umla shashu ula otno ulon rikuit bha ula yem ya ga jingim bha ula ki kai bun ke baro halor ka balang badulai nuksa ye kiwe henry na mar ka taula ong lada kano ka benda jonga medjom bi ka pelle pop ye pi otno te ula shimkia ka ta ga jingi kai ka gospel badule but namar ka ta ga daw ka balang klam pin bana ya rikuit kata ka mod ya ka benda ka ba Jesus hikai kumne kam shimot ngide ban le henry kai ka ba Jesus ong ngide ban long ba kloi ban shashitam ha ka de kat medjongi naga benda ban pinbha naga benda ban pin koi dia ka mensiam habangi yang hakamat kano ka jinge ka bayade bat ka pop naga benda ka jingkoi ngide ban ino ya ka pop ngide ban kendait no ya ka pop lada ka kemajongi ka pele pop ngide ban kaprip lada ka jimpe jombi ka poi barabor shakino ki dur ne ki video ne ki jingpe kabala ban pinshoy pi ban le pop kababa pin kaprip pa pin peshu lada ka don kano ka benda jonga pop kaba wansha ka med jombi kaba mut pide ban shashitam ha ka med kam shimut pide ban od kam shimut pide ban pinmong ya ka med henry Jesus wong de ban don ka mensiam ban shashitam de ban don ka mensiam ban shajingin de ban don ka mensiam ban Ïaleh ya ka thma pyrshah ya ka pop te kamut u Jesus u kot u veringi vai pai vai bangi de ban Ïaleh ya ka thma pyrshah ya ka pop uncompromising attitude towards pop bon na preng jongi nile kom na pan haba wan ka jingten jo haba wan ka jimpen shoy ni perkat ayupan
งี้องคำเลย่ำเป็นตางินคุมเน่ดอนกิบริกิองตั้งงานสเปดปาดงานสเปดปาดงานสปินบาปาดมินตาคำเดกับปอร์บางเงินเป็นพายากจิงิมมินตาคำเดกับปอร์บางเงินคุยมินตากันเอกลองกับปอร์จงกับจิงคลุยสนามกินนาสัมลากินองกันเอกกับปอร์จงกับจิงคลุยสนามตั้งงานสเปดปาดกิบะคำที่มันกินองคำบูนปอร์บันกลากับหมดกินนากิองงี้แต่งี้ดังกินนาลับเบียงกับปอร์บันกลากับหมดบารมัน